phi ïathuh ïa ngi ban peit na ka film, kaei ka jingïeit jong phi ïa ka film Ahor? Ka jingpeit jong nga ïa kane ka film ka long shisha ka film kaba itynnad bad ka don ruh ka jingmut ba bun rukom ha kane ka film. Te ngam lah ban batai ïa phi hangne hapoh ba nga kren. Te ban tip ïa ka story jong kane ka film ka dei beit ba phin ïa wan ban support lane ban ïa kyrshan da kaba phin wan peit hi da la ki jong ki khmat khnang ba phin ïohi ïa kata ka jingmut jong ka film. Phi i kumno ïa i kong Daily, dei ki sha talang i actress ba nang thymmai? Ka jingpeit jong nga ka la i biang hi, kumta i actress thymmai te. Dang don hi ka jingduna hangne hangtai tangba ngim lah eh ban ong. Haba dang sdang nyngkong. Duna kumno? Haba dang sdang nyngkong. Haba i la jrong ruh kumno duna? Em, ka jingjrong i la jrong tangba long. Ka don pat ha ka biang. Ka liang acting lane ka don beit te ka jingïapher khyndiat sait. Mar man u briew haba dang sdang nyngkong ïa kano kano ka kam don ka jingïapher bad ka jingduna te. Kata hi ka dei. Trai da bad phi ïa long kumno trai? Da bad nga trai bad kumne. Sngewtynnat mo. Te ka film jong phi pat ka Shukor la dep ne kumno? Ka film Shukor jong nga ruh mynta dang sah hi khyndiat. Sa kumba 5% ïa ban pyndep ïa ka film. Kumno ban pyndep ïa ka film jong phi Shukor? Ngin sa peit pat namar ba ki don hi ki kam ki jam ba dang sah te. Mynta hi. Te ba ka film Shukor kan hit mo? Mynta hi ngi ïa khmih lynti man nongshna film, man ka nongshna film. Ngi kyrmen beit ïa kata ka jingïaid ïew lane ka jingïaid ïew mo. Te kaei ka jingïohi ïa Bah Jeff ba hilar hangne film? Ka jingïohi jong nga kane ka film te da peit la long tu Sunny Deol da ba hek sa bi. Hek sa. La i kha na i kha. Te ka itynnad shisha ka film namar ka don hi khyndiat kan shu ong hi. Kane ka film ka don shisha kata ka jingmut dei ka long ba ym dei re ba tang ka kynthei ka don ka jingkitkhlieh na bynta ki khun, hynrei ba u shynrang ruh don ka jingkitkhlieh na bynta ki khun. Te nga ngeit skhem ïa kyrpad ïa phi ki paidbah ki paralok parajor sngewbha ban ïa wan ban peit ïa kane ka film namar ka don shisha kata ka jingmut bad ka lah ban ai jingsneng ïa phi ïa nga bad kumta ter ter ïa kiba bun rukom ma. Khublei shibun Bah K Sayo. Khublei shibun.